Na ka jingklat no jong Dr. Donwa Detwelson lapang ha ka janmit jong kakat arterik na lur arjar persan ha ka sngi ka babut kata khalai terik na lur arjar persan na kaliang kinong ikmat ki bana keseng san hima ba per kinong ya lambalang ki pastor ki padar na lor ki wei ki lai poi ha ka yengsa jong ni rangba ka bodan ha lochumya ban pen pau ka jing solam sha ka yeng kasem jong u ha ka jikran bot ba Vincent H Pala MP Lok Sabha barim ka Shillong Parliamentary Constituency ulapan sngo ya ka jing hikai ka bola yo no Dr. Didi Lapang ha ka ba ulapan pau ba ka kongsan hi kadai ka jing ya sha pat kadai ka dawai ba jong ka jing jom Demi iba senokong ba yalaminga sa Delhi. Demi i senokong ba yalaminga sa Kasania Gandhi. Te nadok ka tukopor na iba uday ubriu ba per ba na marba upersang ban grum persang ban pengkiu yang ki perlok. Temde tangang atrai tukopor ba chal si ba chang pliang nyirang de ki government saban re yalam sete uang ba kani kadi panlong ka jing sedang kenang ba ngi di pan yo ki bru ki pan budin ndang ila kut kapor tengah kemau sa ki singong chungi te ka to kapor ngin poi perkar bangan long politician re ka ji yo i chingai chungi ti chingang ti chingang i ubru bodon kamen sim ban yarap bru pa mbe tang completion re bru bati blai ki on kata ka we ka baar bolong ban yamai ro long hi ban ya panma ro long hi sneng ro long hi pinde i kanu bat i ro pi bakla usneng takatang yo jing kai sibon da kaba de lang bat i bon ki ai ba la yale chadal hi lawan keleng te teng asio ba lapang de tang kamu tang perlok dan md tang ayu de tar kumu no hikai ro ini ba nakapor sa kapor na kamau kapor ba i ong nga ba de ban yele election MP ewan nyu ba jem step siyin ong ba medan ka quality medan ka pisa tabale mem yele hi ngam poi perkat nga takpor ngam pat ngit rahan tri hatin taki pengit nga ngit takajia liti jong abat i nga singo kata kat ong ba hado kapor bi ile cheksania kan di ban long minister nga takata ngasio ngadon kajing song hado kata ba bang but nakapor si kapor mi iro i sayong iba nam ju kamyo perlok momeu bala ban senia teka imat kata ka beblang kaya jan kaya deba ngaso yu singongo hado kata manakani kapor be pang ngadon sepo Amerika ngaklem yo ban wan haying re tu sinimare wan Amerika te national don box swaba inklat ngayo ban PI but kabasyo per kendiat kalong ba bla ipun ngai ong le ba lapang la serius beli pengwan te ngala mut ban tia ngakino tia mariwan nga hadin chicken tayap no ngala mut ba kade ka bordung beli ka ba boring nga ban lik at least ngadang ya i por ba idang ina ngakremen ba kumubriu bala tre barok kata ngaklam artitin ba kaman sim jung i kandon ba dublai to kompi officer nei kopi ban stang bandung sen ga jing san perteng nei dokum no i kai phi ban kham ban yede bu pai ba ha kanu ko kom da kanu ko lanti pni kawai ka basai ong bai ba lapang gade ka dawai ba jong ka jing job ka de ka jing yasha ni de ban long kum kasni hati sai ong ma di ban long ki berben kasni de ban snap ya ki jing ong jong ki wat ki bahajan hang nem tar teng ki lam baklahi tim de ban snap kita andring di ban reason ni de ban perkhat ha ni de ban tip ke bang ile de kata ka we ka ba yong bat ka ba ar ka long bai and the keren monomoro de ban snap de barit de baria ki don la ka hop ki don la ka voice ki don la ka jingut ki don la ka experience teng de ban snap kita ro na mar ba bakat do hi kede berit dan de behe kidon laga jong ka cing start ni de pan pakat de ban snap hai kata ka bagi saya ang barbaro ni kumu ba lapang hi ngala apoi barok we India no apoi keling ini yo priur kum ba lapang ba peje ki berit behe ba la pan hagono kono kalawan te ka jingklat jong i tu ko ban ong no kam de ka basuk ban pendap ke jing thli jong kam tam ha ka imlang ka salang ka jai meru jong i barok ban mi do we ludar kumba lepang ten atrai kanang simpor le ni kanang eringi kata ba
Barobor isai ong ba ngihap grum iki ba kam samla kenang ba la kolong ta le grum kenaro pan ko hadu kalawel jung ita ka ba ka jing teli tekan don ba kan sumpor Habatin pej bahagi kishab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya